Yaro itra sesien pat ngai kublei pi baro ha kyrteng ka pathiang tam ka jong jisu. Te ha kani ka video ngan ai lang ki kyrteng kap tu kan ni bat kap tu kan ni ki jingphohsniew ki jong pi ngan ai shapi leng ba kani ka video leng ba ki request ki jong pi ki ba pi la ya request nga te saba ka don kani ka lockdown te ngam da bun kam hi kata te nga yo hi bangan ai kini ki jing request ki jong pi bat ru ngayo hi ban pen kre ka kubor ka bangan sa pelat pat lah kani ka sngi utrai ka la shi sngi ngan yo ban pen kre ki kubor ru bangan ai la shi sngi pat ha ka ju kubor ngan la ru ban rai ki jingphohsniew ki jong pi bat ki kyrteng ki jong pi kat ki bangan la te na ka bentai ki bala yo pila ban comments ya ka banga yo ban ai shapi te bentai ye le chua sha ki kyrteng on dala de ka kyrteng saya lepan sha ka jingphohsniew ka jong pi tong ini pet menta ka ni ka kyrteng ka ba ningkong kumno krau perkat ka ba mod ubriu ba champang ubriu ki ba krau ka jing perkat ka ba mod kide ki ba yo e ka jing champang no ble yo e ka jing krau perkat te ai ngu yo ble ba pi nang ban ai kyrteng khon jong pi la ne le se pi la he ai ngu yu ble ba pi yo ki mi ki kepala ne ki nyakha nyaman ki ba ada kyrteng ka ba best te ngai pi long ubrio ba krau perkat te ai lut ke burom show ble te sngotenat te kamut kumta ka kyrteng ka jong pi ka ba ar pat pi ba pensuk te sngotenat pi ru pi yo ki mi ki pa ki ba sta ban ai kyrteng te ka ba mod leng ba jong pi ka mod kawan ka jing sup ha ka yin ka sem ka jong pi te le se ka don ka jing krum kram ha ka yin ka sem ka jong pi han na du ba yo e pi le se ka wan ka jing sup ka jing man te la da kam pat long kum taru pi ha ba ya wa hi shata da kum no ba ka yin ka sem ka jong pi kan wan ra e ka jing sup ka jing man kum ba da ka ba burom nga ai show blai te nga ai ka burom show blai ba ngaru ngalom ka we ka ba wan rai ka jing suk hayeng nama ba nia thu ipi ba ngam junang em ban trekam men chua men ta ngala tre na do bangala shakrio blai ngala nang bangan trekam ten re men chua ngam ju trekam tamba email i chet ong nga ai ngu yo blai wala da tham i don jing men toy ha e ru nama trekam ru nang te han re nga ai ba ka buram show blai ba phanang ban i yo blai bat leng ba jong pha ka yeng ka sam bar khat kala i thu yo blai bat ba phanang ba ban i yo blai nga ai ka buram show blai na ban ta kata te han re bom i don jing men toy hi re i ong ye nga ha kata ka por ka ba kham men chwa na ma ba ngade ka priu bom junang ra ban trekam te han re nganang ba ba ban i yo blai te leng ba ka jing i ka chunga yo blai ba ka wara ka jing khu ha yeng ha sam jong i te namar kata phiru ai kan long ka jing suk la da men no him pat long ka jing suk long no men ta ka jing suk te kan wan ra kan ka jing khu ha ka jing em ka jong phi ba ki ba yeng ki ba sem ka jong phi bat na men ta ki we ru ki ben sin ki ba kor do wa ju khap na nya te ka priu ba kran ba kitin jong le da nga shong ha ka li ru kran don ha yo ru kran kat ba don hai hai kran ba namar ba nga kran palat de ka kitin ka jong ble ba nga puli pala ka kitin ka jong ble ta ka da nga yo te ka la ban ai ka kitin ka jong ble langam yo ah ba ka balak ban kran tang ba nga yo ba dalit chi jong ki priu khat de nga ai bible study ba ai chi hi kai ba chu pen le no e ra te ka mod ka kitin jong ble te ka long jing kur khu em te ka ba mod hiru pile ban nokum ta kan man ban suk e ki brio da ka ba pile ka ba bahana ban ta ka yeng ka sem nam ta ki lokki jor pat kum ta ter kene pat onika ka mod ka de ka patap da ka jing ai ba pura ka patap da ka jing ai ka ba pura ka jong ublai bat ka mod ba ublai ule ba palat ye pi ka jing ai ka patap pura bat ba ublai ule bha palat ye pi kata ka jing mod kyrteng ka jong pi onika te ai ken ba phin ben sngo ba yo ublai na ba ne kyrteng ka ba pi yo kan long shisha khum ba ka long namar teng ka jing namar teng ka kyrteng la ka jong bat ka kam la ka jong te han rai ai ba kyrteng ka jong pi kan long shisha ba kata ka jing ai ka jong ublai kan dap pura ha pi bat kata ka jing bha ka jong ublai kan long palat shisha ha ka jing em ka jong pi te kan ni goy pat lari hun ka ba mod la se email pa jo pi ri pi da ka jing kmen da ka jing hun te da ka ba kham kong san ublai un ri hun ye pi da ka ba pi it lot ya la de shaw blai te ublai un ri hun ye pi man la ka sni te 3D pat ka mod
kaan ban long ka basuk te kaan ban long ka basuk te ka de tang kaan jong blei hi namar kaan per thai te ngayu ikam I don jing sok isu ai kata kaan ayu ki jing wanra ki ba teng ki long shabar ka mon ka jongi ni jet mangi ya ki nong sensyar tang ba dala de ka por ba kin penmi pat ma ki an ki le hala ka jong ka mon te ndai de tang ka an jong blei hi ka basuk te la da pi ya ka an ka jong blei pi yo hi ka jing suk kata ka de ka jing shisha te kum ta long ibriu iba long ubriu la ne ka briu ka ba ko no ka ba ya ka an ka jong blei te ka jing suk kan long kan ha ka jing em ka jong pi te Anisha pat kamot ublei umlong uba penshitom lane ublei umlong uba sniew namar teng ki don ki bri ki ba mom I ublei ki sedang man kran sniew yo ublei ten rai ublei jungi ude babaha managakti ke jong kawan tang ka babaha hi la shisha ujub ukran ka wai ka jing kran uong ba hato kadai yangi bangin pediang tangi ka babaha na ublei ya ka bas sniew ngin ya pediang te han rai pinda puli bhai ka ting ka jong ublei na ka kitab jong ujub pin syam hang to ba ujub pat yo anya syam mat khmat ba ublei han rai udang sutip syam hang ublei ba u ek yo ublei te hadin nang to pat ulai syam mat khmat ba ulas ni tho syam hang ublei bat hagakti ke jong ublei kam judon ka basniu kadan tang ka babaha te ujub ya ka jing tunjuk na mari ujub la syak tunjuk te ka jing tunjuk usyim ba ka basniu ong ngine syim tang ka babaha ka basniu ngin na syim te han rai namar pa umpat da syam phang baha ha ka to por te han rai hadin pat boyo banya kran mat khmat ba ublei ka mut usngu tho kanya ka dor ka jong ublei namar kata ini ban sngu tho e kata ba ublei jungi umdei ublei upen shitom yangi lange ublei jungi umdei ublei ubasniu ublei uba baha te Sophia pat kamot kedai ka jing champang ba kinja blei kani kelong ka badan kamba ko manga ngari ka bre ko bom don jing nang jing start tamang don pat e ka jing champang ka ba kinja blei ngas ngau tho ba ya ki e pamayan ngayu I jangai ba ki e kamot ketu gari ka jing champang ka ba ublei u ai kam dei ka knowledge ndai ka wisdom the divine wisdom kamot kumta kata ka jing champang ka ba kinja blei te bat ka ba mot ru ka ba dei be tik kani ka jing mot Sophia te ka ba mot la da pimot ban kran ni ka e wat ju kran pelan kran be tik e ka ba dei kata ka mot ka kyrteng ka jong pi te kam bor lang pat ha ong kam ni sngo tho I kam kum tu te le se menta pi kam ya no mo pi kam ha kakti ka jong pi kam to mo kam bor lang ka mot pi ya kam lang ya ka bor te hapok ka kti ka jong pi ka bomot hapok ka mon ka jong pi te hapa pi kam bor ya no ha ka mon ka jong pi te wat nam kam bor kan ye ka e ka ba long shabar ka mon ka jong uble la ne ba phin chule ju bor te kam tam ba phin kam ni ka bor ka ba pi kwa kan dei ka bor ka jong uble phin kam ha ka ji im ka jong pi bal pi kam ni ka bor ka jong no ha ka ti ka jong pi te kam ka ba kum ka mon ka jong uble te ba phin le ju bor te men ta pat ini pek no ya ki jingphohsniew tang artali ki jingphohsniew pi ong kum ne pi ong ba pi ju I ko ba sao ba he ba jngum pi ju tieng ha ba pi yo I kata ko ka ba mot man ba wan ka jing le ha ka jing im ka jong pi shep tieng te kata ka de ka jing long jong ki briu hi ha ban ki jing le hayeng hasam ka wan ka jing gul mar ka e shep tieng kum ba man taru ha ba wan kani ka lockdown kum ne don ki ba shep tieng ni te nya pam da e tip kum no ka ka ban jabat kum ta ter te han rai ni ko ban ong ye pi wa du shep tieng hi sin ba phila shakri u blai phila IT u blai na mar kita ki ba shani ha u blai kim ju shep tieng kamot man ba pi yo I ka jing tunju pi dot ni ka jing shep tieng na mar ko sao ka kran ni ka jing ya ka jing tunju te han rai wat nam shep tieng shu nang ne shakman long ka briu la ne u briu u ba shlor la wan ki jing tunju ki bo an ja han rai pi ban job e ka jing tunju kum ba utrai ju ni hoi ka don ka jing le ha ka por ba shuwa ba un ki o lor ka deng pna ka jing yap ka ba shok hai u ji su ju ni u ha ban sha ka ka don hi ka jing le te han rai u job te pi pat pi shep tieng te namaro pi shep tieng pinom job te nan do man ta ka sni wa ju shep tieng shu te han rai pi long ka briu la ne u briu ba shlor ba pinom shep tieng shu
Bat kene pat pi ong pi yo iu jisu ba u ya kendo e pi te ai ngu u trai balai pila ban ya kendo pat u jisu na mar pi long ka breu ka ba et palat yo trai na do pa pila ya kendo pat ngalang ba kan ka YouTube channel mentions nem ka ba mot pi ko ngu na yu i hi ya kata dala ka jong ka kmat nga ka buram sho balai ba pi ko ngu kat ka ba ngong le kum ta pi le na mar ba pi le pi kloi ba ban ya shem pat u trai tang da kita yo pi kendo pat nga te henry pi la ya shem bat utrai bat hang ni ru kapen i ba u ble u shem sngo bai pi ta kada pi yo ban ya kendo bat u jisu bat pi ong ba pi yo i ba pi yo i ba tang ba pi hi marwai pi yo i kata ka bot ba tang kan get e ki ba yo i ya utrai na mar balai na mar tang kita hi ki ba i yo utrai ki la ba yo i utrai na ba ka kteng ka jong u ble ka ong ba tang kita ki ba khod ta ki ba suk ki ba suk ki ba khoi ka do nuot na ba kin yo i yo ble ngan pe kin det ni ngalak let kan hum ta te ka bom long pi suk ki ba khoi ka do nuot na ba kin yo i yo ble ka la ban de ni tan pe suk ki ba oh hoi ai ngồi trai cái này súp ki bạc khôi cái độ nuốt na bạc kinh yo yêu play hoi súp ki bạc khôi cái độ nuốt na bạc kinh yo yêu play hi xin bangi khôi cái jing long cái jing em cái jong nghe cả một nghe yo i yo play nghe yo i yo jisu jong nghe yo i cái dur cái jong u te namar kata ba philong kum ta philak loi ban yo i yo trai henry ki ba buon ki klem yo i te ba phi ong ru ba phi yo i ya ujumai phi ong ba phi yo i ujumai ke eryong bat kita ki breu pat kirang ya khawai bam do asniang khaba mot la da ya krane ga jing shisha ha ga prathai ga bam ta phi i man ta ka ni ga jing ka ni la dang ngim yo ong e yo jumai u ba shisha ru te henry la da ya pet ya ka ni ga prathai man ta phi i ka ni ga jing khnyo ka ni ka er yong ka ba wan te henry ki ba bon kirang ya bam do asniang ka kirang ya khawai ba ka pop kirang ya enjoy kirang ya muja kidon ka tu ka ni ki da ka ba buram ma be ngang na mi thuk berteng kidon katu ni ki baladon hapa ki contact number ki jonga ki ba ngala save haba ngala yo iki number ki jong pi te henry pidang ya bu ki jing rai prothei pidang ya bu status pidang ya ai kato ka jing ya khawai bat ki soi kato ka jing ya khawai bat ka do sniang kato kan ka ba kat ni ka jing khinwin ka prothei ka de ngi bangin duwai ka de ngi bangin perkhat ki ba bahan rai enjoy dang ya muja bat kan ne ka prothei dang ya khawai bat kan ne ka prothei haba ngala ai ka jing kai shapang ka tu ka jing ruai ro bakam de ngi bangin ruai ni ro ki jing ruai prothei ngala dap ai ka tu ka jing kai te henry ka jing kai ka ya la ka jong ka kam ka ya la ka jong te ka ba mot ka de kan ne kan ka ba pi yo i ba pi maroi pi yo i jisu re por wan new nyu ju mai ru kini ki breu ki dang enjoy henry ki la ya man sao kata ka de ka jing sha man ta ki pon ki kristan ki man sao ka jing long man sim balai ki no man sao ka jing long man sim na pa kim yo i yo try kim yo i yo u bat kim kwa ban le ka mon ka jong u ki snap maknai ka kteng ka jong u play ru ki dang kersum kte hi bat ka pop bat ha ba ki yes kersum kte bat ka pop ka wan ka jing man sao bat pi ong ba pi le wa ik ta ki breu ki ba man sao ka mot u play u kwa i pi le wa i ki no pop ba play kini ki ba thang ngop ha ka ni ka jing long pop u play u don kam ya pi ba pi le wa i ki pi slok i ki pi hi kai ki nang ba kin yo ya ka do no jong ka jing ka la ka ba mot te la ya da ya kren khan ya tu ni ujumai uba shisha pat uni uba mentang ga itang ka jing khnu jumai menel star hapo japan ka jing khnu jumai bat kum ta ter te mentang kwa ban ya dwai kerpang na ba ta uni ujumai ba anda wan ha ri hasi ka jong ni ka ba mod ublai uni da ki khon ki ti ki jong ublai uni da na ka ban ta ka jong ni te ki ba bon ki request ngala yo ki request ba pi ong tu hi kai ngi kum no ba ngin duai ti don pat ka tu ka ni ki ong ba um judai ban duai jrong te rengan a ji kai shapang ka jing duai ba phinya sngo tho kata ka ong balai pam de ban duai jrong ha ka ni ku kom na ma bon ki sngo tho ba kla yom le ba phi sngo tho ba kla don kam hi ki ji hi kai te ngan sawan ra ki ji hi kai shapang ka jing duai te man ta ngi le ban duai na ka ban ta ka jing da ka jing ker ka chong ublai lawan ukhnyu ju mai lawan ka sao lawan ka er yong lawan ka er lang thari ka jing da ka jing ker ka jo ublai kan don ye phi
บัดกระจิงยับคลำได้ปอการอมตอนฮับพีแต่ตัวเนี่ยเลยไปด้วยนะมันกระโดนบางกว่าบันด้วยนะเตานิ้วขยุ่มใช่ไหมแต่ตัวเลยหลังจริงด้วยapa lagi begini cunga wan ban aingu eme kain ko pa be cunga nam ta ki e baro ke mana kor khu ke shakri ke jom me mana kor khuru ye ke ki khon ke jom me kain ko pa be cunga me ye i atra tra bangi don ko jing chania ba jing ngets kham ba jing IT lot tanga me kain ko pa be cunga na mar kata hapring ke ni ke jing krom kram atra ke na ni sok hapo jom me kain ko pa be cunga ni syong hapo jom me kain ko pa be cunga ba tip kain ko pa be ba e jing snew ke nam la ban ta ti kita ki ba ye me kain ko pa be cunga na mar ke kamu bentur persyak ini ki ha bentur persyak shualeng ba jong me kain ko pa be cunga na mar ka tangim dan jing ki khus lai na ba ni ye me ngi shakri me ba ni shani aru tang ha me kain ko pa be cunga hoi kain ko pa be me e kain ko pa be ba ki e bar khoi atra ka ki ba ja ka perthai atra ka ba khlem ka jing tip ka jong me kam ju ja ka e ru atra ka na pan ki khnyu ju mai ka sedang manja ka perthai kain ko pa be cunga renga wan kain ko pa be cunga ban duai ka pang atra ka na ka banta atra ka ta ri ka ba me atrai kra me la jet kerpang atrai kra ban na banta kita ki khon ki ba ye me ken ko pa be chinga to ri to da to sukya sumar sukher ma me ken ko pa be chinga la wan khunyu chuma la wan ka sa la wan ka e atrai kra la wan atrai kra ka lang thari reng ar wai ka chingta ka chingker ka chong me ken ko pa be chinga ki khon ki ti chong me ha ba ki don chano atrai kra wat sha atrai na o khunyu chuma la nu partha atrai kra la ne ka e atrai kra kan shim no ki khon ki chong me klam pa de ka por ken ko pa be chinga ra be ka sim ching yak klam pa de por mara shop no shaka dorang kiang adwai ki khon ki jom me kin em slam ha ka khando bakin yo ban chakri ban mani ban pendan ram kertan ka ko ke jom me bat kin leit na ka perthai ha ka si ka ba me la bo bet bo ram ti atra ka ngar be ka masim setan peman ka bakni kin that ya ka jing em ka jom ki bri khlam pat dai ka por ngar duai na ka jom ki ken ko pa bi e jong ngar duai ka jing ta ka jing ka jom ken ko pa bi e jong sngo pa ka jing duai ka shakri ka jom me ken ko pa bi e jong to yo lo me ka purang pan ka tam ko ka jom jisu banana sudah haleluya amen amen. Tentu beliau nyoban kerkui pilang paro ya roh itu.